ka jingwan jong ka klam covid kala penlong i babon ki pai ba ban kiar na ka bayi kendu para marjan para marpar ni wat ban le chiki chaka babon brio na ka jings ir yo ya bet yau te virus hanrei kani ka jingting ni jings ir ka klemrung satia ha ka yeng sem jong ba banjob maulong u samla rang ba na khyong smet rengkat ka kurim ka jong u ka kong banyar lang ksyar deiling ba ka jingkloi men sem jong ka kurim jong u ba banjob ula i ya la kilai ngot ki khon hadu sanmnai banlej apmit labat sngi haka quarantine center kabalabu haka school smith high secondary school kum ka jaka set slung na kabanta ki pai ba ki bon phai na kaleng ki banta jong kari Tôi vẫn đã bị sampai tentu kat uji sampai tidak tiak na long entah. utei usam larang ba omtang bo shimti kum unong pe yakitei ki bo wan sha set slung hangtei hendai usimru ya kalengkor kum unman ban pe ya ka jingdon kam jong baro ki basa la kalong ban le aija le aisha badru ban pe ya ka jingdon kam jong ki nadu ko bat kiwi bahkan duna. Hak benukong long adan kau komiti dai kabade ka ngado adan dekat entah komiti kadai ka advisory and identification committee tegi ngidak pembaik wan besar korantanya kena hani bawa nabal dia pang ngidak pakat kondo ban don ki bawa menu ban up menu yut dia pan ngong saban up ban yut dengan simti no ngama te tengah tahi ngelong ngong kadai ka tahi ban long ni ban dengan up ni jaka TV la don kon kti ai Hoi ngaladan kun ngot ngot kan thai bai sin thì cũng như thầy phi y pada cái yang ban bala ban singi ban kamai ban mit yang yang ka hanu kom phile pada ka bala singi ta ngala du kata mo te ai pat ka ba ngi dan hai yang pat ngi ya bang tu ngi ya long tu he ngi ya bang kat ka badang dan ngi ya bang ta he thì dan bayar menui phi idan kat tu kan ngot ki bayarap hani dan iwai ba pek hani ba i komandan jangi ba de komiti la yarap yang dan ko komiti dong kabla irap nga ba kham tam itu kena ki ba pempoi ki phan ki chur ma nga ngayo ki bana si ji la san bana adan ne ni sa na kong ni ka san tarik u bana ba san hadu mentah si along san bana kin mentah si thì phi la bani tu ni ki ai ki kam phile ame ikam ngabale ang ni kong men step ngap pembang sha kin kena men sing tu ki wala ja ki bana yeng nga le bana ja pembiang ke sumiyaki kuno ban pembiang ki dan na dan pemek barok ki jaka barok hani bubur jaka yiem ma ada pek singai cek ke adi nang ta tu si men kata de mestap akam ban men sni pat tu ki lai song kai ngar ngasong tengi ngasong kai ab ini bersni dah hadir nang tu bacan mi ngala Aisyah pada wir kunta hingga ona aja itu ngala aja sekejap ai kata tentang bang lek umno ma la simti kam lang kwa ai ban pendap ki ga bala bicet nga kata ai ga bajing antrang ga jonga la dan hani ru langsung su ba kini ru long ki para ki men jonga ma kum ngan i no ki ru kata kwa ai ki men pendap ki bang bicet ki kam ha thì phi la bani tu kam ni a thara ga ikadau ba penong phi dan menta ban snok ti ne kan kong ka bang ka ba hanga hi kimet nga kalong ba nangkong along ba barok ki kena iban hang ne ki fun me janga ki badan sabar sene sene barok ki basa hang ne kuno ki bunut ne ki ba ki fun nga ki pentip sanga ngile kuno ngisa ni dawan satu ngilong kuno ngisa ban no ki long ki naki kalong ba ki artatin kanu kom ta ki nondak ra pa ne tengah syuk ngai ki ken mulai le ra ngadan manga tengah pembiang manga wat suwe ra lewat num atatin piwan baik sendiri ke basuk ngadan hang ne nganyarap pikar wala nganyarap jadi kata ke pelong yang ngasimti ken mo cing sia kong aba kendu bikin ke fun kong nga idon ba fun han ki sem jeng kata tentang tak bala ngala banyarap iki te ka pelong nga ba ndala apa yang di ka pelong nga ba hun mesti ken lagi dan hang ne ru ngakwa bikin ma pendap iki bikin mi hang ne kimi di kumen kidor ki kena ini ki bawan nang ki dangwan teman tu mo poyah ni dan ki ba sudiau ki susi tem i ki yang asam teng ngele kepala ban peteken ki den ta kata ka pelong yang abangan ngahap simti bikin ki adu ba kendap nang ni ki mendai phan sinya kimi ta imong te kum ni le no ka kamo dekat cing stu jumut te da ngelong hanono ka komro ngi ong abang i balik ka banta ka pha ka mut ka dikata ken lo ki ka ladang nga dai no pembiang ka yang asam dai
kadang ai bateri kam ka bahata kamu ke badan hanga ba ka strike kin ganya san tuma ini tak tahu ba ka kan ka strike ba cingkat ku ba sendat ma ka pelong ini jungi ba suk susanya oh ngana ngala dan cukup lupa ba ka kan nek bermenai namang barok ki kena ki form yang wan kata tarik ngan wan kata benai kadi kata ka ayu cintip ku ba kena renta kena nek bermenai Yakni ke jing tri sitom jong ba banjob baki khot i kum u ba deng la pen si sharu daki arngut ki samla ki basa hangte kata isamla banyai ne bat isamla bet sheba. Ba ngala tres te la shi snem tam to te na yang ki ong wan yang la shwa e ong to saya pet yang pak tian kacing kam dan cing ta ai re ngas mo biang hang me an ko wan te hang me ngas mo biang ba sa dong ka ba me ai ko tidak ai pen kre pen biang ken na ba sa dong ai dan ni we iba nang ni na shnong hi i ko di padam i pen biang ita ai ku bre teng ai ku bre long ya ka shnong ru ba kala ala ban tengah ini banyak ni cakap hang ni mo kam tam ni kudu kiba long kiba biang hayang hasam man sa ketuka man isolate mo ini balak man bar ta hi ai ku bre ya kisnong ya kiba ala ban ya iba dang ala man koloi ban yarap ini hang ni ban pet nang ini hang ni pen biang kabam kati ta hi kaju hi kumbasa hayang tang ba kacing pe te bam dan ba dik pe hi hasam em te long bangi sa shabat te long ni jangan hayang em dang ya pais nang hajang pat ngi su ju hayang Tiap hari dia berkabam kedi lani kasa kumno kabiang. kabiang Mano apa penbiang bam pi? kajang i wana na yang kasyate ki pembiang nang ni tang ka pot babiang ki wan ra banekong ai ka play kasnong bala pembiang yang ni hadu kan dai te ya ba dang ba sai wan ra kabam kedi jungi bau pan bu am te naman ngimla em ban lai dai dek bat ki bayang hasam dai mai ba wan ra ya kabam kedi nam ta ni dai ya kan ka task force committee covid ai ka play but ya barok ki bal e bhai ni Habai keren pat bat uba phu ku par leng siang secretary jong ka identification and advisory committee ulong ba mari thau yakate ka committee ban pe yaki baset slung uba ba job ulapun pau bololong bakoloi ban pe yaki bawan set slung hakate ka quarantine center lai thu ru ba dang ning kong kinang thrai ba kate ka chingpoi na sabar kan long tang sipon re ki khlampoi prakhat ba kan ne pat hadu menta ulo airu ya ka jingero ya ka jing IT lut jong ba banjob da ka balen ya ledi man i ya la kalok pat ki khun hadu sanmnai tang na ka menta ban bet ban biang jong ki para nong song snong bar haka jinga chu ke pon sim lak mi ti bakan beteng hadu gini ki benai gen te nak liang chu ni kum kinok penya ba pej ba khmi ni ka sentar ni chu ni thang inang mudur bakan long ka kam ko tang ndak por saput no na ni kat balang mi ko bi sing hai hadin ko bi sing ke jingwan poi jang ki bi wan sa ha ni sentar wan na bar ham tam te kana buon te kalong sia ka jingkit ke bakhia nam taki ni nam kit kam jo ni ka sub committee tending sungu pat ya sinong kabla ai ketika mon ketika diang nakat ke jing kersian jo ni ki nong kit kam jo ka smith task force covid-19 committee te hakani ka committee ni don u convener ba khan singwar shong ba dei we na i no mai phang kham tam i ba experience ha ya ba dei ba ka health na mai tre po ni krim te ba na kaliang chong ni kum ka identification and advisory committee ni par u jing sungu na ta we na u khot trong cái committee wala IT sha ya la trong ka met musim mot ban long nong pet nok mi hapo ani ka senta te ha ban kong hin na ka lang trong iro I thai ba ta si banai ka am kut no to ka ni jing si tre ne ndai ka nang ya ki pol ong kum ta ki na wan na buon bat ma I khlem jing khnyum khlem don ka no ka jing ka nga ni ka jing ban pen pau kita ka jing bam tre bam la chu chung I ban tre po ne lei I ria ka sim ju sing su khia I nam ta ka ni ka kam I kloi ka ban IT I ban plut ka por ni ban mi la ba si bat ni ar jing ro I namal ba I ban chop ha mo long ko ba fi la dep ya keren ba hapo ka jing pet mi chu I mi la ba si hoi la ka don ka tu ni ngut ki khot ke ba chu wan ki na ka liang chu ka ki su chu wan ban sandan na mi I pol miet ni don pol mun si pol wi la por te I ru ya ka jing la chu I ka ban sakri hok e kini ki bri hone ba na ka liang ba na du sedang hadu ba kut e
hadian bagi ini ki bahasa ni persental ki mi no nang ni persental ni cudan ni ka farewell meeting nam ta farewell meeting ni farewell program ka belum kot hak tu ka sing bagi dia mi no bat man ka ba ni pelong itu ka farewell meeting te long barok kini ka ba mi nang ni ka ki ai ka jing ro ya ka jing la sakri hok ci bat na kalen chong ka chong ngaro ucu wan hani man ka por ku kene trelang dengan ju i hiru ngaju sakhi hiru ya kata ka jing la ju i ban pada hok yang kam wat nak kalian cungi tentang sungsunแต่họ cái đơn cả tuổi này là ai thì trường hợp gì đâu khao anh không phải xây dựng gì đơn được là nợ sinh nhang gì được visa bằng cái sàn như gì cái xem gì mà đặc kalian sih itu penpau ini sih lah penpau ya kata kacing kemil nanti ban yo kita lấy cái nak kalian sih cái bagi pau ya ha kacing kalian ni ke komiti này cái nó cái bagi yo bên trong kai cái lòng bên sakri bên pendap ini kan tam haduk mendapat bana kalian cenga tengah snow kalau nggak baik dengan sakri san teligi benai san benai tam oh leba kalau nama ni sibun ki kam ki ba ki kendu amu haya cina kam haya sem na ki international ke nomor sakri bet nadu sedang hadukkan ni pol mentar buat asung bakal nggak kam ke ba ya sungu kan ba hapok ni ki sinong cengi peni kum nggak bancop ber-IT saya jadi saya menggunakan ciknyum patang sekentin pak sengaruh kandan ciknyum jadi habis terih pun kerjakan na kaliang sket trisnong uba song dor nongbri ulapun pau ba kum kasnong ki don bok hadu kata-kata bedang don ki samlarang ba ki bodon ke jingit kli ban pej lem na benta ke jingdon kam jong ki parasnong hakum kani kepor ulo ongru ba ki snguthu hadu kata-kata ya ke jingkluit mensium ke jong u pat kham tami kurum ki bakhlam don satya ke jingknyum ba inyarap i parasnong menta labun bun penai nagaliang jong snong aku sedang dengan sim ya karai dengan bu ikani kata kadai ke bakhmat ke ba ngisngo ba ngin sim ya gijing ten rei ni ya pen pawat ya gijing sungu ya kayeng kesem ke jong ba job bat ya i hismet i pelarai rang ba man sim ya gani gijing kit kli man sa ang ni san banai riu banai ban i ela ke jong yeng kesem ban i ikun kiti rei ban pej na ka benta gijing don kam kini ki brio ki ba lesi ke ba kum kasnong ila pen kre namario ki dei ki ba don ye kita ki virus mo kita kinyang cingpang khnang ban nembu e kasnong ha ka umdum lana ke jing te ini la shimi gini benta ka bakrau ha ka ban pet ban penbiang ye cing don kam jong kini ki brio ki besa quarantine ha kani ka snong ka jongi te na kaleng jong kasnong nyimdon da ka muai pat nyimdon kentien ban keren nyimdon i ban ai i nei tang kicing sungu namar la kada de yang asimet se ban i san banai kalong ka than bat nganur uban ong ba nganomla man simti yang ne kam ban simi ngene kicing ket kli ka ban kong ka por ka ar le se ka kicing tieng namar ngi hab an pej i kini kibriu ndai kicing len la di jong ni somla bat ka kunhun ka jong u ka ba ya trelang bat u le se ngas ngoban ai ka purom ka bakrau ka lawan ra kacing song skan sai sini gini kisnong bat lagi babun kinong song kila penpau kacing songu kita pertu ya kikam ki babha ki ba unio somla lole somla rangba lole bat ke ba ngidon ban ong na kaliang kisnong tang kacing kit bok kit wang bakin yo ya ka met ke bakhat ke bokot ke bakhia ki khun ki bakin yo ya ka jingnang kacing start kacing tip briu tip lay ilok chong i ibalarai rangba kum ibalarai kum kariu kun thei mo ke kan thei ke bla shimi gene rai ban pha elo jong lok ban shimi gene sinjam ka ba hadu kata ta om tong ban bu ya i ke jing henry ban bu wat ke yang ke sem ha ke jing henry kila len ya kata nang ta bit ke biang jong shinong tinga i kuli kerpang ya kongkong i bolong i kurim jong job ya i kun kihti ya i job ba uble nong kurku bat ban yo mo ya kata ka bor sngu thu kumnum nang tre khampa nang ni khmat nang ta bit ke biang jong shinong om tang ngi yeng sem chung i bat ni nger kerman skam hi ba kan ni gijing tristom ka ba i la ai kan long gijing ku bo blen the ye gijing ku yeng sem gijong u bat kan long ru gijing hikai yangi hadian habuat bangen don lam mi kan ni ju gijing kit kle na kam ta ka ba ha met chung ke im langka sala ka khubor ka bakham suntunan kadai na ikurim jong ba banjob kabalik penpau ba kum kalong kemi hi isim baladak ukurim ule nak benta ka bet ka biang bat ka jingmentoy jong ka imlang salang ihun ka mensiam nomor mairu idon lang ka ju ka thong banyarap para brio
Kawai pat kentian kabala banlong kanuksa ik babun kalong bawat hadian ba omdon syu ki baset slung hakate kacaka. Henry ibanjur pat ba ukurim juu ide ban pendap sakasau sengi ya kacingsat slung kumabu kendon kesorkar syuabu non phai siyeng. Nakajumpa congka imlang kesalang kuma. Da kaman kaba sungpa ba da kaman kaba daluan. Nga kesian hai ba tray kakam kaba bah namta congka imlang kesalang. Hakaliang ka bam kadi te ba ngasyong lang bet hayeng long pa te ngia bet hai na dong sedong na do ka bam kadi ngia biang hai na dong sedong hai te na ka leng ka chonga da ka mesim ka ba keluan ngatip hai ba nik nang cempang ba yebet mo te ngasyu shani betang ha ble ba nam ta kam ka ba bha ble ro tip hai kham ha am phei ham pha sa sim la ka chong Kaya pakai dulu kamera long ke belakang. Sedolong kapala te yo sa benti school hisa.